Shisin way urang ba ubakerteng uba nokful. Endaw ladi kian lawan pai na yo shalashnong hadian shiteng mir. Bat ulak kop. Mana benkop ya nga? Ngamting yaw yo ine. Ngamting yaw don bok. Tedon na kiparashnong kibalakeli. Ay, ubri wayu piwata ubakerin kop shiteng mir. Uba nokful ulah halabiang. Ngamting yano. Tapi kop wan me shabat. Hakan ko por nga kwa ban ai ka jingkren halor ka wai ka jinsniu ka bala pau tangkren ha ki imlang salang jungi kata ka de ka kya kanotli ki yeng kesem ki bala jot namar ka jindi kya kanangut ki breu ki la yap tang shiteng por namar ka kya kanangut ki bala penlai tengah bat ya phet tengah namar ka kya kanotli ki yeng kesem ki bala im sosad im jenjar namar ka kya kanangut ki bala yam sosi haing hasam namar badon ki badi kya tolong kibak perkat no bat raikut ban ino ia kene ke jimlian ke basniu kepala penjat penpra bong ki ying gesam to ngan batai syai syapi syapang ke pop juga jindi kiat ke kitab hawa kanong arpulai ke dekat lai puwei bat lai puar ke ong wat cupet ya kawan habaka saw habaka phalang ha khuri berka hiar arsut suki jai ha ka bekut kapuk kumu sing baga kenta kumu sinyong Shisha, haba pek kasau palang haga kelat. Henry kawan rak jin penrem hakmat ublay. Hang ni ngakwa ban kerentang syapang kibriu kibadi kiat. Kibadi kiat kihab ban ai jibab hakmat ublay arteli ke jin jibab. Kabanang kong kihab jibab ya kabakile hakapor bakimdi. Bat lada kile ya kano kapom hakapor bakimdi kilaban kenmau. Bat kam try bat sosi hok Bat ban penmap nadu kadunut nadu mensim naublay. Haba 6% ki yoi bagi sengutu, kumta 6% ru kila ban penmap. Bat haba 6% kila ban penmap, ki yo jin mabru naublay 6%. Kumta haba ki briu ki lek plapop dakabor jin sotu kabapura ki yo jin map naublay lemda kumta m. Kaba kapop bakile hakapor baki ladi. Kibriu anda kila di kimla syuk ban sensyar ya ladi. Kila syapen bit ya ka ksut kiat. Batkat ka baka ksut kiat ka yalam ya ki ban le ya ka ei ka basniu. Bat kila ya kata. Bat kano ka jins niu ka barit ka badon haki. Anda kila di kiat ka kelahe kata ka jins niu. Bat kim kot borshu ban ya da ya ladi. Klem pep kin sahab be hakata ka jins niu ka baki jumlin. Kinau buat ki art hatin ru let's say kila le ne em ya ka basniu wat lada kila le kimla ban bad bha 6% ya ka ba kila le ka ei kila le hangno kila le bat kumno kila le bat kumta terter nang ta ki breu ki badi kimla ban sosi janai ya ki pop ka ba kila le balai namar ba kile klam ka borji perkat breu ba shisha te kumta kinong di kimla ban penmap janai na ublay de bas sosi hok yala kapok hakapor jinik pla jungki ladang ki shulik pla tang daga kentin ngala di kiat hatu tang kata kala biang kampat biang namar hakapor baladi let's say kila keren min blay let's say kila keren kop blay let's say kila klim let's say kila tu let's say kila keren sarong let's say kila berngam bersir haying hasam nei ki briu let's say kila keren kop Nei kila ya shobriu, nei kila keren klemakor, nei kila keren si, nei kila tam keti tam kejat. Te haba kinong di kila plapop, kimi na senduk pla rengkat betki, rengkat bet kapop, namar ba kim lek pla lut. Nang ta, kim sosi ru naduk kadut duduk ka mensim. Don kiba shupla da kentin ka baong lek se ngalakum lek kane katai. Lada ni pendon kam da kentin lek se haba lek pla pop. Kata kamla ban penyuk jin map yangi kabangi syatharai klam dat tip syai ladang ngilale ne em kata kamla ban a jin map yangi kat kum ka jin ong jonga unong di umyo jin map lano ru lamda ukla ka bamut tekine ki jin batai hanen kiba kinong di kidai ban sotho yala de bat ba kidai ban kentai no ya ka kiat namar ka peniap ya ka jin im ban sim jengki bat ka pensniu ya ki ka kitab sirak kelenong lai puwai ke dekat arpusan ka ong ka kiat kala penjot ya shibun ki breu kat kum ka jin ong ka jin thok ba khoj haba pet ya ka jin jelai ki nong di menta
ngis ngau ya hap shisha ya ka jing kren jung ublei ka boong hagi kitab Genesis kalong nriu dikot nriu ublei ula babe ba ula tau ya ubriu haka pertai bat ula diau haka danut ka kitab Genesis kalong nriu ka dikot basan kaong namar ka jing beman ubriu ba ka jing mut jing perkat jung ubriu barok lanap tang ya ka jing beman sudah shua ban penkut ngan ong biang kat kum ka jing ong jonga kinong di kin om laj ban ngat aka jing pen stom ka ba syirkai aka jing bitar jong ublei lam da ki kala ka bamot wat ong ma phimla ban ino ya ka jing kerni di kian lada pedon kamon pila bet mano ba ong phimla ban ino persyang pat phimla ka ba kadu ngakwa ban ong ngapi baro ki basngap ya nga wat pen melin ha ka jing sneu yala de Henry to pen melin ha ka jing ba kublei shibun baro ipi ki basngap ngangait ba piyok jimen toy na ka ne ka jing batai ba leng kot jonga